party kala ibit nga ba nganyang banyak kun yang MSC election na ka Arwal Central constituency. Kaya mo jong phi bani kun ye kene election DC aja officer. Kaya mo jong Kajing temuhi kalong nakabenta ban penyai syakmat ya kathong bat kajing temu kabaka Voice of the People Party hi kalabo hakmat nakabenta ban syakri ya kari bat kajai ban riu kajangi kumbang elective mau pide uwe nagi tre kan semi sokar itu officer pakai gedau ko bapelang ti ban simye bani kata bani kun ye election. Nanya tu ipi ya kena kajing sya bakata kalong ngam cupoi perkat bangan rong sya gajeli jang kasai pertai Henry kal badang mi kisni kaladon kata kajing rem hakamen sim gajonga Henry wala kataru na syem ba kalat imat kampat pli Henry lengba kajing mi jong kena kaseng ka Voice of the People Party kalapan kala ya kijimut kijim perkat kijonga bat kham tam e kanong rim kajing trekam gajongka kathong ka bakadon kala ai nga ya kajing slur bangan mi syakmat bat ka ka bangang sungthu ha kadon jenga kata kalong ba ngamdon kawai pat kabangan kham kemen laino lada ublei hu ibit ban ai nga kalat bangan syakri ya kari berkejai ban riu ban syakri ya ki imlang salang bat kerpang na kabenta ki kun swet ki kun rangli ki basa kan thei ki basa khana bat kene hi galap polong yang bangam babe bangan i ya ki kam sarkar ki bangalatre dakat jingtrang baga jing angnot bangala ban le ya ki babahatam namar nasnuthu bala dau blei ula ai nga ya kasam dau blei ula karko nga da kerdan pule kajing thunga kana porthai kalong bangan iPad ya kata ka bangalayo na kabenta jongki waipat To kumu kurtong lada piwan ha go bo kajing job take ke ba pindat no kong ayat nang mata ke district council kabahakmat hi kalong kajing along steli apdeng baro ki para MDC kamtam ki ba ban mikmat na kaseng Voice of the People Party bangila ya ban penyai syakmat ya kathong bat ka vision commission ka ba kaseng galabo na kabenta gari bat kajai ban riu kamtam e ban penimpat ban penbahapat ban penkelador ya ka district council bat ya kejela Meghalaya hi baro kowe dah do pa no visio scam anjab ini election dang di scam wei hi bom kermen ya kajing job sisin baladon kamadan ya kon kathong galang ban job bat hangi hi kam dai tang ban yo tap gol ndrai bangin tap sibon teli bahaki gol baga jing job ni kan dong kan thau ya ka history ka bathamai ba nang ne na po Arwal Central constituency yinla ban pelim ya kita kirat ba ha ka politics da kalenti jong ka hong kajing shisha da kajing ik om da kalenti jong ka bor pisa om da kalenti jong ka bor jing pantame om da kalenti jong ki ek ndrai da kajing sindrang bensim yin job ya kane kathong jingi ka bahakmat to kumba ngiyo imo baga sang wi ke lang ko we na sang ke bathma pakai ke jing yo i jong phi ke jing respond jong bru segini githan amara kabe bha sha kaseng Voice of the People Party ngani thui phi habangi rong habi kisem ki pai ba ada kemensim ka bakmen ki pediang sngop ha yangi bat ki pen i ba ki ladon lepa ya kata kajing trang kajing angnot na kabentapan kersan ya kaseng Voice of the People Party si kentin ngalaban ong kajing kersan ke barat ba yin sayo na upay ba jong ka Arwal Central constituency ba dia kane on saki ya ka hak ar pesau terik jong ubnai Februari arajar arpusan konstitusi ke dau kerteng junga bat scam pi ayong ngadi na ka sinong kudang tim ngan mikmat na ka Tribal West constituency na ka seng the Voice of the People Party Voice of the People Party te kadau ba hi bangami syakmat ban yaso bat kani ka party bat ban wan syaka tenrong lang ban contribute syaka imlang salang de kata hi kadau ka ba long nga ban don matalang bat kani ka party bat pan yaso kani kam sanimas lima okay kathong hi jonga kalong ba andang ila poe kathong kadebit bangi dala job nin jengkeli para MGC baro chong kini candidate ka VPP dang ila poe ha po district council
nginya teli nginya tai nginya selok bhai ka ka ba ngide ban pen bha pen election NDC aja. Taka kerteng ke jonga kade mastar isakshila kade naka shnong amsor hong kabahap hapo jongka one war is constituency. Kadau ka bapelong yinga bangan ni kun ya kenika MDC election. Kadau ka bala pelong yinga bangan dan hapo jong kenika Voice of the People Party. Habang yo ya kinong rim ki baskem ke jongka batang ka nong rim ka baskem jong kenika party ka bangi yo ka bangi dan jingkermen. Pan ra ya ke jingkela hagari bat hapo jong ka dong ka than ka jongi barok kuwe. The nagaliang phi da phi wan ha thong ke jing chok ke ga ke thong ka ba khan e da phi bo na ta district council ba kun je ye constituency jang phi Kat kum kapor ka bamintang yo snyo ka shabangi yat ka shabangi yeng ni snyo thu habangi kendo bat ki briu habangi kendo ye ki paj ba ki phai khmat tang shapang ka nong rim jong ka party bat haladi ngi nam la ban le marwe re kum ka thong jong ka party paladangi wan ka bor tingin long kita ki MDC ki ba dan kata ka jinglong shitli halor ka nong rim jong ka party BPP nang bengin ra bengin yo ban wan ra kata ka jingkela hapo ka district council. hado kan no phi scam man job ye ni ga Yadan ka jinx news scam ka baklan ma halor ka shabangi yat ngiyeng habangi kendo yaki perlak khamtam na ka po jaga one war east constituency MDC kar shabangi yo bandrung ki briu ki lap phai khmat halor ka ni ka nongrim jaga party BPP ban ngadon ka jinx news scam ban job namar halor ke baki briu ki la ich lupa ya ka nongrim jaga party BPP.